Dia try dia viewers bat kipat bak ki babet yang ni ka channel. Kani ka jingkran jonga kan long ru kum ka jing thu lupa. Ka jing thu lupa kaban saja. Ya kitu ki bam bayale persya. Ya ka ka bau bleu la pa ban keren. Bet kani ka video nga ai kertang wat le ben shu yau pat lang jong ublay ne wat ban ben shu yau pat lang jong ublay balay ong kumta wa ublay marsen kim step ka bangarang duai hi thlit ngalakhin adu lai shitang but abang ala duai ublay ong kren ya kani ba wat ban ben shu yau pat lang jong ublay kay ga mga mut han kren ni pat ba mentangi bakat banang mi kipor ba kibriu ki bakala ka bamut ki balet shaka jing pen baptis bun menta ki syak le ben ki syak ban ben ki syak weng na ki synagogue ki syak shim action haringan ong ifi ba ki ju pat kibriu haba ki khun jong ki let sakum kini ngan pen fi ki let sakum kini pat no ki let sakum kini ki concert nganong fi ki bun man ta ki kena samla ki let siki kamper thai bat kia bam ya di kia em aurea kia em tangla ki ki khun hi ki baong bagi ki khun kristan ha ki khun jong ki bak penyat hi haki yim nani rei om judan basnang ki om judan ai bat rei daladan bayalap ya ka khtin jong ublay sangap ha daladan bayalap ya ka khtin jong ublay manyalap ya ka khtin jong ublay ban kala ka bamut ngarong ipi man kala ka mot la dau tu ubriu ubal alet bala ngam bala buat bala em hikam aurea bala amlin ki tuki jing em perthai la dadan balik banyalap ya ki bala dadan balik kumni anong ifi badan bapenle kumni badan pat balik kum kani adin bal kala ka bamut anong fi kia ben kia kho anong fi kia ben kia kho hai kata ka jing pop ka jing pende jing film baman anong fi anong fi ja ayu anda alet la bri la kala ka bamut la pen baptis kum tu petang hi comments ki bakran persya anong fi mdei tang bi keren persya dan ru ki ba shim action halor ka ai ga ba kini ki khna samla ki bla kala ka bamut na girang ba ru ki bla phai no ni ki pop aurea ki balet shaka jing pen baptis henry ki shim action ban ki sha ban ben ban pat ublei ula bitar ya kani ula pha ban keren ban rei phimle ei pat utu ju bawan shaka yeng mani wan shi bible study let shi ki tamasha ki ba hadan ka jing ya bam ya di dan ka jing em aurea dan ki bang ngap bin ri phimle ei raya ki bale shisha ki bri bi khat ki krislam ler ki wat hangni ngala sha khat u krislam ler banga panle e kani ka jing shisha banga panle e kani ka jing kala ka mot ngapen pap tes bri pen be ki men simba man nga trei na ban ta ka hima jong blai ba ki bri kin mi no na ka pap rei ki ju ki kristan hi ki ben ki kho agini ki videos ndai tang ki ben ki kho ki le kumno ki dan ki ba sha shim action ru pimot phele kai bat ublai pat ngala kran kani kan saja ngan ong fi kan saja ublai ula bitar pat tin jong blai ka ong no wat mot banga syukran labla nga syukran daki kentien ki banga sngok start rei kadai gam dau men sim jong blai ula pen khi bangan keren ulong kum no
Isaya san arpau arpsan ong kordet ya kita giba khat ka babha ya ka basniu bat ka sniu bat ka basniu ya ka babha sngap ha sngap hang ni pi khat ya ka jingkala ka bamut ya ka jingpan baptis ka basniu pi khat ki krislam ler pi penlong ka basniu ka ka bangal ngile ya ka babha bat kordet nrei kita giba let kersum giba apo pim julet ban let hasama lani pilat sayo mat pran pi ula tanglang la buat pim jutre ban yala pi julet yala gospel kada ka jing ai jong bulai ngat ong fi pet kat no ki video sebengila ai let yala untuk pet bengi duai kita giba la ngam ha buat ha pop aurea gilat sisa api khat yang ki krislam ler pi julet am to ban yala pi julet ban yarap itu gibriu itu giba komen sang ni komen sementara pi julet ne menyarap iki na pi pet yo fi khat yo fi long gumba ben yo men sim bakhut ya ka ka bangile do men sim jong blai fi khat ban fi long tek kum gitu ki parisi ha kapor jong u Jesus Christ baku ki ong no ki ong yu bau be yo men sim baman do Belzebub kum ju ru tu ka jing pen baptis ka bang Quran sisa ka bangile sya ga ya ka pila yo sngaw ya ka testimony jong tu khna ki bun ki bala ngap haki jingdi drugs ni penduai kilat lut ki bangap ha jingdi kiat ha kam aurea pet film jaklia ni penbe ki men simbaman yelet yalap gospel kilat lut bangi pen baptis ki pat ki pediang men sim khut ka ni ale namar bang it ya jat ben ri na ele ban pelat ki lagi jinglin ki bas ni re hang tu ha video tek pi om bang ada Islam ler tek pi pen sitam ru ya ki tu ki briu ki balet le ya kani ga jing shisha ban kala ka bomot ban pen baptis pilong tek kum kani ba ong Isaya san arpau arpsan kordet ya kita ki ba khat ba bha ya ka basniu mat ka basniu ya ka ba bha ki ba bu ka ba dum ya ka ba shai mat ka ba shai ya ka ba dum ki ba bu ka ba thang ya ka ba thiang mat ka ba thiang ya ka ba thang kordet ya ki ba start halaka jong ka jingyo mat ki ba sian halaka jong ka jing khmi kordet ya kita ki ba shat ban di wan mat ki ba khlan ban penyakhle kia ki ba pen kesan yo baman pat pi pen kesan yo baman da ka jing bam sap pat ki ba keni no ya ka hak jong ubah hak na u pat ha ba ki let sha ka jing pen baptis ka gospel Matias nang balai khat ba khat san ko ong to sha engi uji skres ong to sha engi ban le kani mar ngi de ka hak jong ublei ki kop ya ka hak jong ublei hendrai pi ban ben ki dan bun ki jaka jadi senang ba bagi syaban ben ngan ong fi ki saat ni ki senegak ki syashim action re habakiwan sa jing kala ka mot ngile bakala ayu kat kum na ka tinjong bleng ngale bakala ayu bat kini ki bri ki le bakala ayu hanai pat ka jing sniu ka some ka kam aurea ka kam kulim namar ki let sekitu ki tamasha ki ban ya di ya bam hanai mendan manu banut man keran dan manu bandut man keran ya ka jing shisha pim lei fikam snang wat ki khun ki dei ki lak ban dei ki khun kristan hi ba ong ba lecture tu ka ki kam ki ba ki ba ya di ya party ki le kat baman ki dei ki khun kristan hi ki dei ki lak ban dei ki khun jong ki tu ki ba khamat ki khun ki ba jong ki rang jong ki ba shim ki synagogue ki rang ba jong ki synagogue milak man ong hari pimle indra yau bakala ka bomot pi ong ni u di Islam le taka daw khat ba arpusan ko om ne namar kata kumba ka thlit ding ka bamdu yau jentang ka ba bat ulang yap unang them ha ka jing me ding u thiet jong ki ru unlong kum ka jing put bat ka jing phu jong ki kan man pui namar kila kentat ya ka hukum utrai ki pat bat kila ya ben ya ka tin jong u bakhut ki Israel kan ma kren ni ya ka tin jong u bakhut ki Israel namar kata ka jing bitar utrai kala me yau pat lang jong u wat ong shu banga le jing seng wat ong shu banga yu kala me ka ding namar ka jing bitar utrai kala me yau pat lang jong u bat la ra ela ka ti persya eki ba la sho eki tikilum kila khanyu bat ki met jap jong ki kala long kum ka senrong ha padang ke lentish nang la kata ka jing bitar jong u kam shem la phaino hendai ka ti jong u kala shudang kaner arsien u banu bulai pat sngau ya kani ka jing tu lupa lada pim sngau pai Ezekiel ong no lai pulai di habakan ni kan wanja ha kami
kawan kin tip kan bau nong ya thu lupa uladan ha pedang jongki pat ngai thu lupa ya kan bahkan saja bat itu ki barang ban itu ki ba le ben ki beri jong blai ki ba ong ka ba bha ki ba penlong ya ka ba bha ka ba sniu ya ka ba sniu ka ba bha pi ong bangi dai ki khun jong blai pi le ya kan ong shan kan sawan ga jing bitar jong blai kala ka ba mut no la pi dang kala ka ba mut gitu ki ba yalam ha ki senagok wat le men le kom ba ong bangam bana e ngam ya dan keti ai but ga jing bitar ndal adlap ga jing bitar jong blai wat dia le persyak yo blai ngano fi ka e ga bangale ni para bangat ka de bangale jing syangale alap gospel pi ngale ki yo ki hat ngale ki mat pran ngale ban trin ki briu ki bala ajat jong pertai bahan penlong senran ki bahan trin ki bakin syaupat ki wei kat ni fi ga jat ka serselong kat ni ga jat ka meghalaya jongi ka jing di drugs ka jing di kiat ka jing ya tu ya tim ka jing ya penyap ka jing ya snam habang ilet ban yalap habang ilet ban penbaptis ki bring ilet ban pelat mendai ban khwai pung mendai ban penlong niam mendai ban tan sel di wat keren kulumare ka ya ka ala keren hang ni nomor ka jing bitar bulai kala wan bahwa ka jing bitar bulai straight epi pinum la tang ban kiru nganong fi kitu ki baju keren kulumar sengap ba Reke bayan darabasa karaba sheki de roko boyan darabasa ke sengap ba lada ublay udang pen kenduk ifi nak ni video kala ka bomut nok mata kadang dan ka jingma ifi kala ka bomut mo rai lada pi yai pen ka dok nut jong fi lada ublay u straight ifi u le ka pinum la tang man ki nak jing tia ru ngalak keren ni gitu ki baju pen hitam ya ki beriu balat ka jing pen baptis keren syai nang ni gitu ki baju pen hitam ya ki beriu bagi lat ka jing pen baptis ki kala ka bomut piale persyak yo pat lang jong ublay pi pen hitam yo pat lang jong ublay pat ha namar baka tlit ding jong ublay ka mi orang nang ni om dan balak ban pelat ya fi tat anda pi kala ka bomut bisa pinyo pan penduai hina ki beriu jong ublay ngakran ni bangadan ka jingket kli ngadan ka jingit jong ublay kat no ki beriu ki pun yang ki basyak te syakum ha ki jingdi pun buat ngilat dang man kani gidang beriu gidang ong biang balai pimat nyalak biang hamat paran ngarang yok ka wege text message lanu pinwan yalak biang hamat paran papi ong yang ki ki kris lam le pile ayu pi syong na youtube pi comments ki bamdai pile ayu yal di pila julat ban yalap gitu ki basyak te hakikam aurea hakikam klim hakikam nuti hakikam jersey pila julat handai pi syong na youtube pi comments pi ong ki kris lam ler kan mau wat keren lap yu telit jong fi habo bleu sat sebak pinum lat tang man keren ru keren ni namar kadan ka righteous anger namar ngim ken snap shu ya ka tin jong blengim ken snap shu igi tindong itu lupa jong bleng la itu lupa ini kan saja bat bayai pen kan saja kin mau kan saja kan ka tin pen sakan mau ya kata pinsakan mau ya kan ka video nak kata kadau kela ka bomut no pai no sutra gitu ki barang im haka cersi jong pop ki barang im aurea ki barang im haki kam si bayele ka kam sniu kiba dang ngap haki jingdi penbuat kela ka bomut no yo ba piyap kensan syai pinlat ka men sim jong fi syai pinlat kadang ka dujak ding ka bam me ding ukusan yu bam julep ukusan yu bam juyap ka ding ka bam julep syai pinlat la da piap nang ni syai pinyap itu ki barang im haki kam aurea ki barang im baka jingile sangsi para kan thai para shenrang anang ifi kam dei na ublay nganong to jingile sangsi para shentai para shenrang mi no na to kala ka bamut wan shika jing pen baptis da pila kala ka bamut wan shika jing pen baptis kibun ki bale wat shushong bensa kita ki ba shushong bensa ba shulet jing yasang ki ba khamlet yalap blay sapan jing khanya pipile ayu ba ka jing pen em ya ka baula a pi pile ayu bagi tu ki bayai ban biang ya kini ki beri balik jing al amaham biang ni ba ublay wan sale ya pi ka jing bitar jong blay kan wan lap pi ong ka basniu ka ya ka babha pi penman ya ka ba bha pat ya ka basniu pi penman ya ka basniu ka babha pimle kan mau bau dah bleu lah straight dia pi
La da phim kala kamut da pidang kala kamut pihak khat hi ki riu duai ki ba keran ya ka jing sisa. Pihak khat hi ya ki tu ki briu ki ba pila le ben. Pen hap ban wan ban da pikala ba mut boleh sa pen pai pat. Tu sngau no e kani. Na ka banta ka buram jong try to da like da share ngani ka videos da pen tip ba ki briu kin sa tip ba udan unong thu lupa ngai thu lupa e kani pat. Ngai thu lupa klam artatin kan saja. Na banta ka buram jong try ngai ro yu try ba pen pa kani khatin ba pen ki dong men sim khut. Ko blai shibu.